ka Sharak jong ka lempung gila kai ka 5th Meghalaya Games palapan me do Menteri ka Transport and Youth Affairs ka Sarkar Jalau ba Shaklir Waziri kata ka khandai trik kulalungkot arajar arpusau kalapoi ha West Gentil District ne ka Sngi ka khatwai trik kulalungkon ki samlai le kai ka district ki ban salai mi khmat ha ka te kelempung nadu ka khatsan hadu ka arpau trik mentau benai klai shimenta banra ya ka ni ka Sharak nadu na umulong bat penpoi ha joai leng ba ka joai bypass nangta ka lat college bat ter usurok ba hadu bandapoi ha yo museong harangkat ka kenhoi risa hakani ka Sngi la penlong ru ya ka jelang lengkot ayo museang juai na ka benta ban kit bok kit riang gi samla ka district ka balawan bene shimenta langru da wameli ka joai constituency ba Wailadmiki shilla kum kongsan udc ka West Gentil ba BS Solia USP ka West Gentil ba C30 ki officer ka district sport nolor ki wipan uba Wailadmiki shilla ba kren kum kongsan ulapen kan mau ba ka jinglei shimenta ka jongki samla ha ka Meghalaya game kamdei tangna ka benta ya ladi shimet henrei kimi khman na ka benta ka district baro ka wei bat kentu ba ondai kilapoi sha ka te kelempung kimdei ban Peit Tangi ki Jingduna namar kani ka dei ka jing persang ba ka Sarkar bat kumju ki officer kele kat bala ban simkhya na ka benta ban kenti ka Meghalaya ka sport dak ba penlong ya ka Meghalaya game ngahaladi emo ka jing snyau yamrem emo ka jing snyau yamrem ho Peit wa ig India go em chispa so khau krur ka population kinong chong chnong henrei I Tang chipau tli ki gold medal mye wan ra ka Olympics lani givi ki international events tengah yulutio walang ba kajing wan yong kini ki events lani ki games group pair bat dab de kajing snyau kemen wa kajing elam yong chief minister em burom yong I kini ke program daman go ko man continue katu la arts nem nenter rio open man dan recently dang dep conclude dang dep hosi ya ka North East Olympic kawa ngasnya kemen nagi lok ki nagi gi state ki jing yero go ongi de biang kan kom penman leni ga kom organize ke yong pi yo suk biang na dong chodong tekini to ki platform kiwa ka Sarkar Meghalaya create ko na benta yung youth leni kita ki athletes ki players hadian ke jelang kongsan Wailadmiki shilla ula IT ya ka Sharak hau winning star lengkhoi u international athlete bo unra ya ka ni ka Sharak Meghalaya game shautura kerpadi euro yo ke jing takti hani por kenang ba ka ni ka game kanlong kabayad bet Iaid Lynti nado khatsan terik hado arpau terik uniu benai tanya kijing thapti sechisin wakani ke Sharak to lana uliwan no go nagari ke district yangi